Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Basakawi badeg ni na kalyang jong ka Federation of Khasi States gikwak ban penpau ba nginom la paniat lajru na ka district Executive Committee jong Federation of Khasi States kabalalong ha khat pratari ko banai naitung arazar arpoar kala rai ban lumnya ki khle nong sanchar jong ka hima khasi ha ka khat artari ko banai nailar arazar arpoar ha yeng dorbar jong ka hima melim kabadan hamau khar shlong na ka benta banya theriatai halor ki babun ki mat ki bakta ya ki hima Katkum gajing yatho jong Vice President of Federation of Khasi States Upaim Kinsai NSM hagani gajing yalang an saya kren halor ka dorkhas balapha sheka Ministry of Home Affairs ka Sarkar India bandonno la ujong unong ai jingmot ha ki kam ki bayadai bat ka an bandonno la ka jong ka mangtingka ka berhenti na baro ki hima khnang ba andobla ban kershan ki jing trekam jong ka Federation banyak kren halor ki kherdop lum khajna bat musur hadin balakhang da ka sarkar jilla banyak keren halor ka jingsha akta jong ki hima na ka jinye penbet pod hapleng ka jilla Meghalaya bat ka jilla Assam bat ki wei de ki mat ya sign agreement ni ki nong gekam jong ka Federation of Khasi States nila yo bani shong ya ka executive dorbar ga jingi melim kasni ka ta ka Patrick July tungdus na marjar puar Bat ki kam ki ba ni la yo ban ye perkhat kilongban kumnu ban penklanya ka Federation of Khasi States namar ngiti ba ka Federation of Khasi States kadika seng jong ki kli no sensha jong kadika ri khasi ka jongi ka ba kantup ya ki citizenship ya ki citizenship ki citizenship killing dot ship bat kumjuru ki wahadadar ship badan tangwe bat ka jingmut ka jongi ban agabani akren menin kalongba ninyo ban ya khat ya ka dorba jong kitli nong sensha haka kha atrik jong ubna agos haka por kharwi biji haka ying dorba jong sim hima belim hangte hamokhar shilong bat ki kam ki bangi kum ka executive committee ni yo ban ya perkhat menin kalong ban pensngu bat ban bishar ya ka bnya ya ka memorandum ka bangi ngla de ban pen khre na galeng jongni ka bangin pha saka Ministry jong ka Home Affairs jong ka Government of India but ka bar galong bangin don no ilaw jong nong ai jungmut bede bat ka an namarakum ka Federation ni snguthu bangin ya kendo shibun kikam kibi tengku bat kaan bat ngirai kur wi kani ban ra ha ka dor ba jong ki kli nong sensha ban menjur ya unu legal expert ubagi ngin sapin snu hat ko sni kabalai kolong ba lakum nu kumnu na kalyang jungi kum ka Federation of Khasi States min don no ya ka budget ka berhenti kat kum ka jingla jong ki hima namar apu jong ka chatri jong ka Federation of Khasi States ngidon ki hima ki berit gidan ki hima ki bekam he kalau kujong ke jingla kenang bangila ban kersan ye ki babun ki kam bagi jing penlut jong ka Federation of Khasi States nang ni sakmat ke basau golong ban berkat ye ki kerdop krong khajana bat musur tolgit ki bangi omo namar ku mangyo i ba nagaleng jong government kala penmi ye ka notification ban khang ye ki kerdop ki ba kidon lagi di jong ke district council ju ki hima bargani ka lakta e ki hima bat kumju ru ka district council tinggal sim ru ke ni ka mat bangin ya perkhat lang kani ka dorba jong ki kli nong sensha bat ru ngatrai gi don kamru ban approach bat sedu ke district council lagi snu don kam ye kani ka ba san kalong ba ya perkhat ya gajing syakta jong ki hima Khasi kibadon apedeng jong kajing ya pen bekput apedeng ka Meghalaya bat Assam namar kum bakolong menta ka hima melim kla sakta tina kalyang jungi ki hima Khasi isnu
don kam bangin ya don lem ketika mon gadiang ban yarap ya kini bat laki babun ki hima ki don gajing chakta bat ka bandrio kalong ban pensyai ya ki hima ba la kumnu mentangi de bandon no lagi jong ki pankat hina kaliang ga desi komsel lagi jing syak la tha yangi ki hima kasih baru bangin don kami ki pankat bangin produce hagi bang na ka bentaki akaun ki jongi ndrei kila don pat ki hima hakini ki singi ki atungko namar ka bang kat kum ka rules jong ka RBI ka pandai je ki pankat ti ladang im don ya pankat le se kan kata ki bun kiliang na kaliang jong ka income tax ti bade kan yiru ngatrai ngin ya kren atau tugas ni bat ngin ra ru syaka district council kumno bakan perkat bat kaba new kaba pra kalong ban ngin don no ila ka jong ka office jong ka Federation of Khasi States hang ya shilong namar da ka jing don jong ka office hang ya shilong kan yarap ya kinong kitkam jong ka Federation bangila ban pendek ikikam bat ru kan yarap ya ki babon ki hima hapo jong kan kari khasi jongi la dia ki don kinu kikam ki ba ngide ban pendep ngide ban ya kendo la kalong ha kinu kikam ki bengia mat i bijing e ya pan jimut iwe la ka don ka office kamun ila ban peniak bej bat renti ya kikam bat ka bakandai kalong ba ninra ha ka tu ka jer ha ka dorba jong ki kli dong sensha ban dingin don no ya wu spokesperson jong ka Federation of Khasi States bat kini baru nakalem jongi mentangi supun snow mat jong pi kasyong ha ka jing menjur jong ka dorba jong ki kli dong sensha henry ka thong ka ba ni kum ka executive committee ni don kalong ba ning kong ngin pen klan ya ka Federation of Khasi States halon ki ba bon ki issue kiba ka Federation of Khasi States kadon namar kum bakalong ka Federation of Khasi States jongi kelas dang noru sinem katendai spa lai pulai mentala jan kot sispa sinem bat kidan ki issue ki babon jong ka Federation of Khasi States jongi ki bede bat ka IOA ka annex agreement ka substantial agreement bat kiwe dia kiba let's say kilong ki issue ki badon kam ya ka jat penriu ka jongi kabingi kum kajat benrim gidan kampai kini ki issue ke bakini ki CM jongi ki assignment shwa bat ka sarkar India ka sinam ka kandai spa sau punyo bat sau pupra ke halor kini kinong rem nakalian jongi kum ka executive committee nilaya perkat sani bha bala kumno ngira kerpat ia ki kli nong sensha limba jong kanika ka kubor ka bingi ai kanika por bakin kedmau ya ka khat arterik jong ubnai agos hakapor khat wei baje men step haying dorba jong yemelim ban ya perkhat ya kini kikam ki badon kam ki bani kum ka Federation of Khasi States ni kwa ban pentulun nang de sakhat ti tang kini hi kilong ki jing pen bana ki jongi bat ki baro ki bangin sayo ban kren kilong hadien baka hakadin gajing menjur jong ki clean of sensar baru ki ban sawan ban represent hakatu kas MP hakabidi ko memorandum nginom patla ngilade ban pen kre na dong sadong daga bangi smu burom ye ipa im ba laberes ipa im barim jogi mambeliam ibala trich tom ba ban pen kre egeni ke memorandum henry ban bangan ngin kren lot mentah hakabidi ba ke memorandum ngim patla namar balai ya kani ke memorandum ngi haban ra haka dorbar yang ki clean sensar ka kharadri ban bisa kanu ka bingi de ban pen bahale se kanu gi ben weng kani gi bu kumta na kalem jongi ngi patla ban kren namala dampat benjurda kani ka dorbar yang ki clean sensar ka kharadri basa kawi badek ni na kalem jong ka Federation of Khasi States gi kwa ban pen pau ba nginom la pan ya lajru na ka district council mo nginom la ban ya na ka district council habangi ngimut ban temu ban penklanya ka Federation of Khasi States namar ka district council mangi ki clean osen shar baro ngi ha papo ka jing pe jong ka district council ng baju ka schedule te ngi scam ba ka jing persang jong ngi menta kumno ban penklanya ka Federation of Khasi States halur ki bagon ki issue ki bakta ya ga jai benriu ka jongi ngi yo ya ga jing kersan ru na kaliang jong ka district council baru na kaliang jong
ke sorkar.